Lagi baru kau kensoru kawai. Dos nyang ru penhek loy. Dikasih aru kumju. Dhanya ru penhek loy bernyadi kubuki ai. Pinket mesti minira Terus pinket minir mesti pendap onset. Memang saya sulau. Ini semua pun nak. Kani ketika report ka bangila kulum lang na ka jingle interview jongi syaki kat tu kat niki penta jong ka shno mulai bat hayo tu sulam kat kum ka jinge jongki kani kala dei namar bala jur ka jing ai dawai bat ai spo ya ki jingrap halingkha ne dukan ba supply jur syaki shnom kat kum ka bangila yolum ni syam babun na kinong song shnom kem syam la shania tli halor ka jing khu jing suba ne jing te met ki jur bam ki baju thiet ju bam hashnong ko ki dawai ki ai ki sa ni ai dawai DRP ban perbangi ai ring nor kum tu ni ai dawai DRP nang ta ka dawai yang tan na do perbangi laduk perbangi tu musara tangil sit baik namar ba ka lada iong nusa sa umlang ra yang nak kan Thì just bỏ yêu phải ai cái này sao? Ki sebab mesti sebab ki wei temlang dah. Sebab mesti. Ki sebab mesti via hina mesti ni siat. Ni siat ni dan mentas nantang la yari hina namar bangam la tiat syuk la namar ka sebab mesti ra arah jadi teng kena si trailer kum tu si jep. Te ka ha kan. Don lại. Ai đang kadawai yang kadawai nyam hay kadawai try kajing ai nawai parat ini gitu tentang kajing siam kajing rap yang ada kam dan syu kajing ya kelaju bor kajing ai nawai bat mentah kat sampai ngi pai ngim dan syu kajing singai la ngi ba mi gitu ri Kekia. Oh kita cerita ikut kekia nama boleh nama konten tinggi ki bun ki video bun film ni bun kita wai pat kijur ki siap orang kai bun kita wai am tengi ru hela kan loka bala de yang pengunai kata-kata bun dawai na ki babun ki jingta ki ba ki priu ki la kado badena ka jing ai palat ki dawai nes bo kar khana ki baju pen he kloy ki ni ki jing bam ki bagi thung alingkha ki priu ki la kam babun bala yo pang bat kita ki jhur kim shimla long satya ki bayarap kumba ki jhur ki de ban yarap le se kadaw kalong na kajing pendon kambak la ya kita wai lan ya kajing bom tep jong kinong rap ya kita ki rukom ai dawai ni chemicals ki long shisha ki bama ladangim smok thu ya karukom pendon kam kabanala ya ki Ji batai ba kum nu ban kre ki dawai ha ni batai ha ka ban kong ni batai ong pet kene ka dawai ki don ki bri ki ban pan ai dawai khnyang tangi ai dawai khnyang ban ni batai kene pin kle kata shamoy bat ka ka khat san lita ta don ki ba kangu ba don bat ki bale hala ka jong gamon mar ngim la ban pen buar ya ki nong rap mar don ki ba kangu kat kum bangi batha bat don pat ki le hala kamon bat tang hak puar bangi batai ki ong phi le badi phim te bi ai ni kham te mangi ki barap lang ki kran be ki mentah barok ban bok long kini kibro mentah kilas dang wan phai biang syakani karuk kombam tenrai nama beli kilas dang man sukho ya kijing kodon nong kong syap ya kijing ko jing kiai ai ngasem kata kade we nama beli yu kiti blong ba mentah kina pe keleng setelah kepathei kinong rep kilami na kato kijing rep tenrai jing kile syaka jok ba mentah ka bagi ong kata ka monocropping ka ono kade ka commercial crops mo kilale kumno kenapa kuwa ban penmi jubor ya gitu kijing thung ba kijing ki ai dawai ka Karkum kajing lap haki sinam ki badang shudam kajing ai dawai kam shim la long tang haki marram hurray wat haki mar bam ru kum kajing jia jong kajing lap iki injection ya ka dawai formalin haki dok kha ho bunai Julai arjar kapra kala pengam kat hadu ba ka sarkar me kelaya ban khang ya ka jalan ya ki dok kha ka ba shipor
Kani kajing jia kabadang hasen kalapun ru yaki brio bakin artatin susu ya kajing sengain halor kabam kadi kabak lem tunghi. Dena kami kajing suba jom ki brio kalapun long yaki katu kat ni ki brio bakin no biang syakarukom rap dan rai. Kabamot klem kajing pendon kam ya ki dawai jong ki por pamenta. Tena kalian cuci kuat ni amba dan kelan kita dewan. Haka jisu dengan marwai dengan kuat hiba ka agriculture lani ka blok kan pin kelan dolong bala kan pin kelan oda giwe hijai dawai entah kan nei bangi pai yedo ki johor ki jehab ki so ki pai imdan ji shai shu de ban ba mi ki hakapor ba bangia hakapor bangadangnya train kong berkini ki nongrem ngakli ki hiju ai dawai tiang hoi ngau nga kumno ko company jong pi kalong tiang ngau ka biang ba pius ndah bang alai pahdin ko ba arsnem ngakli biang kaju ke jingkeli kiong wa menta bakan mi susu ko mon ngihap ai dawai susu ko mon bad habangi pe pak khandau kala ayap ken namang ni kadau ki bre menta gelasang sutu ko mon kadangi ai dawai ko long ba ka khandau ka yap no kong syap haba ka yap khandau temen toyu ko hab ai si ai dawai hab khadu ka tak kala padiki long ban persoto ikinong rep let's say ban syukren nak ten kolong enre de maki bala long experience ba long maki ki bala experience of feel kila le to experience nang takadaw kiso ki maki ki bas dang masuk thum talong ba ke ai ke baki le mensual let's say kadai ba klan em re mentak sto ba kadai ke bas ke babha ke bab kila bagi mensual namang takadaw nak jingle juki mentak kila astang man beng kaju mentak kata kadai ke baki le I am a Sikh, as you can see, and then I tell them my story as to how I got passionate to work in this direction. I shared with them, a story when I was in college. I'm actually a commerce student. When I was in college, I saw a story of how Punjab farmers are suffering from cancer, and there is only one train in the world which comes from Punjab, which is called the cancer train, and farmers committing suicide. I started asking why this was being done, why they are doing like this, why they are committing suicide, why there is so much cancer. Then I came to know, somebody told me, and I studied, I researched, I found out that when Green Revolution took place, Punjab was one of the states where Green Revolution was done in the 1960s. That time it was a requirement because India was facing food crisis. But then later, now when farmers want to produce, the lands are not responding because they become so used to the chemicals. And that was the moment when I graduated. I did my master's in social work. I came to know of this organization called NESFAS, which was established in 2012. I was doing my internship here, and it just clicked. And I saw that this organization here is defending traditional farming systems. It is good because yes, even chemicals here have entered, but not at the scale like how they've entered in Punjab. So I have lost one community to chemical farming. I don't want to lose another community which is here now and active. I don't want them to get suffer because of chemical farming. Kumbang ilai iwanta kaniga kucing kulma cing kusrai cing hibriu kacang nong rempah habang i kaniga cing adawai kadukom adawai berkadau adawai bat ngi iru ba kini kem semlala setia ban persingan hibriu lada karukom adawai kalong kabam sem la pensai di kipanang batep kadang kam sengai ki pai ba ban om penon kam sendon yiki